Usamla lapan size imli urang ya kura muay thai ubadai na snong umsning patarim ulalong uway na kirang ya kura hakte kerensan ban mikmat na kani gejela syakeleng kiway pat gejela kari India. Uteu samla ya kura lapan pau kijing bola mat habau ladap ban yat lenti naruk kisnam arajar khat khandai kajing bamla na kaye kasam ju bakidang duna kajing yo ba kajing bam yo kilat jingkersan na katanat ki kamele kai. Ula kerpat iki bor penyait bat ka sorkar badai ban pentrai kampura no ya ka sports policy ka ban pai kmat lang syaki badon sab ban kersan lam yaki samla ki bar yang hakiran san baper khnang bakin la ban mikmat bat pen paru ya ka jella haki kamele kai jongki kan men jong tu samla ru kalai thu bana yeng na sam kira kersan yu na ru snam arjar khat khandai ha ka nigaliang bo unla ban yeng halaki jongki kijat. Hakawai pat kaliang ka Confederation of Riboy People haka arpundru tarik uyayong arjar pulai kilalej ai jingrap lam yau teu samla na kasong pisa khnang bon nang la ban wanra ya ka nam ka buram ya ka yeng ka sem ka snong ka thau bat ya ka jella hi borok kawai ngadan arta ka kumnga ka men ngadan ka jing sum komen ndrei haka jingduk dangam poi perkar ba kinwan pi sia kan kumne ngadan ka jing komen bapil ayawan haying ndrei para jongau la tu ngaong yo keren kai hunde pentai kan hadap la jing song komen tau para jongi na dum so dang rit ula praktis ngam poi ban poi sudu sakande ka thong kan ha ni ai men sem mi sa ai men sem baro si parahi te ha kaliang ka pisah ka te ngim la rangi ru babela bai suya bela ngaru song ying imei ru basu bela jing kemi enti jongate bau terang sisa ya kata te yo ulak ban pe ya kaying ya kasem kum ya ki persa kam tam ki persa nga ningkong nga kwa ban ai ka jing kublei trakan rat nang bunong thau namar te ka jing halam ti jong uhi bangala ban poi sidu sta te nga sarong hiru ba ngala ban poi sta ba ngasngu kemen sikadai bat nga ngan persang hi kat bala ban ngan bui kata ka thong ba ngan mara ya kata kanam burom ya ka ri khasi jungi amtam ya ka ri India jungi borok kawai te ka jing sungu jonga kalong i sar ibala hikaya nga ladu mensua adu menta klem ka jing siu ila ai ketika diang na benta jongi ki player ba ki kwa pekentiu ki yangi ki khasi yangi ki nong Meghalaya borok kai na dong riboy sajit arngut we na yo maulong nong po te bat manga nam sning we na du u snam arajar khat khandai bangala le kai kane ka jing la kai moi thai ngala don ga jing tmu na du kapor barang rit hi banga kwa bhaban le kai bat yakine ki jing la kai martial art kum karate ka ngala don hi tu ga jing tmu na marba ngasat pet ki tu ki film ban kumno ban show na WWE UFC te bat ta ter adu araja ka khnai bat hadu menta ngala bat iparu ya ai musim hinga ban ayu ban le kai pensilur wala imtan shu mentaru ki jingla kai ki ba la simenta ka state ki labun dan nyau prateli dan dia nasional sim benta Madhya Pradesh, Tripura, Assam lai nasional aku ga jing sem junga te kalong te naka liang ka pisai namar ngiro naka ying nangi wan naka ying ka sem ka baduk parum dan shu te na shibun ki jing namar ba naka lada gile chno tu teng hap wan siu hi adu abai lut bai san bar khoi te menta bang le kai nakari te ala ka sport department kala kular hi ban ai tamba mentar kanang khamslam tarai kat mentar ong presiden jongi la ong ban sayo ya mentar tenga ngihap ban siu sha daka ramne ke ya mentar te ngam patio re kita kidon ni ki bala yo ki akisnem bala ki bala dep ban yo ya taka scholarship ke te aka jingat ti junga te padon re nang dei ngai aingu sikade ki
i nong susnong bat ki bru ki ba dan syagat ka jing kit kli bat ki ba it spot bala ya rap hero yang na kapor ai kublei ngamla shu kun sipiliang nam ta ki aman ba ngale ki national dan hi ki ba dan hi musim it kaji kmil ti jonga kalong ba ngan le kai hadu ba ngan long ngan kala tau coach la ne ngala ban ngakwa ba kine ki certificate nga kine ki jing yo jonga khnang ba ko ga singi yo kumno ke ka pli kala kanti nga bangan ro ki kam per kam sarkar ne ki but kajit mu jonga namar ba ngakwa ban kai kine bangan lait na ki jing len basnyu ka jing di pumbuat drox katam ta kadau ngakwa ba ki weru kin yu kenya kanuksa ba kin la ban but lang namar ba ban latnya ka jing len basnyu ban pet ka jala jungi te kala ya per bak labak bat ki we ki jala namar ya katuka nong asam ru menakane kya wanra nam ya ka jela asam wat stingkar kam lut na pla ka kayo na sarkar wat mentang sngo kala yo sabat ka kamru de nga kwa ba ka sarkar kan pet ken kumengi ba andang ila ayu la shai de kan ai kin kalat kalti na mata engi ki no le kai sport ka jela kham tam bun nangi ki ba ki no le kai sport teng ki don ka sap ki don ka phong nang ba ha sting por pat ki kala nong tre misteri tre yu namar ba dan ba pet kami nam ta jungi ki badan sap ha kino ki liang ru menta na do ba iklat pa la tre ka karkhana shna tiar shna wat shna q ka ba pa man shai le tre ngala shinti no mga i shu im hi malomala tang ban im Hakane ying jong i lapan shai imli i besyong basa hakane po patarim sning na kaleng jungi keseng iwan ya kaban ai ka jingirap ya ine i lapan shai imli i badai we na ki kun samla jong kane gadong baka thain ka jongi ubadon ne ka sam hakabade baka spot kata kade ga muthai te na kaleng jungi keseng hadin ba ngila e kendu bat ine iba ilapan pau ya ka jinge ka ba ya kendu hakaba insalait ban ya shim benta ya kane ka jinge khun ka jong i sate sapo Thailand tena keleng jong i yong ba idon ka jinge akabade bat ka pisa ka tengka namar ba ngiu i ba ine ide ibawan na ka longi longsem ka baduk na keleng ka seng marsinyo ikra kubor ngila shim khai kane ka kambat ngila ai jingmut ya iru bakat ba ngila ai na keleng jong ka seng ngilawan man ai ka jingerap na ka benta kata ka jinglet ka jong i sate sapo Thailand bat na keleng ka seng i kurku kurdo ba inwan ra ya kanam bat ka buram jong kasnong ka thau
jong ka distrik bat kumju jong kari Meghalaya bat kumju ru jong kari India hi borok kawai bat hagaju kopor ngi so sorong ba kidon ki khun samla ki badon sap hakabede bat ka jingle kai spot tingi ai mensim ni samla ba inlet ba inonra ya kanam ka buram hakari ka jongi tingi scam ba ublay undon rangkat bat i ba mau untin lenti ya i tenageleng kasengi kentu syah kibor peniat ba kinyalam hagalenti ka badai te hadin bangilayo ban yakren bat presiden jog asosiasi jong kana muthai te iong ba hoj kadon ka jingko hakar kum trekam na kaliang ka asosiasi hakaban penbiang ya kikot kisla ban pan ka jingirap na ka sorkar te hadu menta kini kena kidon arngut uwe na yomolong bat uwe na umsning petrim kilek ban yakun kat ia kata karensan ka bahe enrei kaba ngi sosi bat ngi sokhya na kaleng kaseng ka bangilap ngi khmat la jong kalong ba kini kena ki hap hi ban lek pan ya ka jingrap keleng ban pendap ya ka pisah kumba silak san phau ma te kani ngi kwa ban penpau sya ka asosiasi ba nang ne khmat la dodon kum kini ki jat jing lek kai khamtam kabar ko kari kini ban penbiang ya ki jingdon kam jong ni kena kini penbiang ko kelas ka sorkar nama ka sorkar kala ban yarap nomor ngi i sya ki state ba ki rangel kai spot hakiki baper ka sorkar ka juirap henre hane state jungi ni ka por ka ba ka sorkar ka chimkhya sai kata ka spot polisi ha state ka jungi tenang me sakmat ngi kwa ban kentur ka sorkar khamtam ya ine i lapan sai simli ba ka sorkar ka dei ban kerpang namar kumbangi ong ba idei bawan ka longing langsem ka baduk ngi kwa ban kerpat syaka sorkar ba ka chimkhya bakan thau kilat lenti ban ai ka jingiram na kabenta ini kena badon sap tengi kwa ban perpau syaka sorkar ba kane ka sap ka phong ka ba idon ba kanum kut no tangkumne nare idangya syaprang ban kentiu ka sap ka ba idon dige perpau syaka sorkar ba ka ban simkhya ka ban ai kilat jingiram na kabenta unu samla bodon sisai ka sap ngi so sorong ba idon ke samla ke bodon ke sap na ka themri boy ka ba ik tungi ngi kitbok ba pila banonra ya kanam ka buram aga temri boy hi borok boy bat aga stit hi borok boy bat dari borok boy